porta yang pelik jemut yang sekin bejong le kebentuk pedeng bejongnya ke ini pelik jemut hari ke porta kedai ke GM ke bapin sumubhai le ke GM ke bapin sumubhai le kedai ke beta ngalak pasang ban pelik jemut apa jenis kita yo sibun ki beta ke ngalak sedang ban wat pelik jemut kedai ke beta siam don ke live ni ke kadon keji kai non keji ujung ba kumdo ngi pes mubha play ha keji en gejong ni ha ka ktien gejong play kani ko beta kani ka ktien gejong play ka khot ni ka ya wer ni ba kumdo ba ngila ban pes mubha play ba kumdo ba ngi dot kam ban pes mubha play ha keji en gejong ni ala ni pai na ktien gejong play kani di ka beta ka ba play ya wer ni ukin tu ukin pat jor ni haka GM bujuni kan di kabanta ka upol tho ni kabanta haka ti pol jang ka koren kan no ka ba ar dei koren kan nong ka ba san khot ka ba khandai ni pe kun no ong to ta koren kan no ka ba san khot ka ba khandai tien ka ong ni nabak ta ru ni ya le ti e ban long ki ba prince mu ha ni ka tu tien kan ni ka tien ka ya wer ni ba kum no ni dan kam ban le ti e ba kum no ni yo ban prince mu ha ya la jong try ba ya la jong unong pen im hapdeng do ka ji im ko chung ba ni dan kam sha ban don hapdeng ka thong do ka ji mu chung ba kum no yo ban pendan burom ya ka kerteng jura ya kerteng ge utrai na ka GM ge jung kata de ka jing sha ka bagi don ni ban don ya ka thong hapdeng ge GM ge jong jong phi ban yo ban pendan burom utrai ka ka GM ka bala ban pis mubha utrai ka pat ka GM ka bala ban pis mubha ya utrai jung da ka GM ge jung ka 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 beta ka ni ka beta ka ban kong ka bang syam ge dei hapo juli ka beta jadi ka GM ka bak pendem ya ka mon la di hakmat ka mon ka jong pra kan ni di ka beta ka ma pendem ka GM ka bang em kan ni di ka badikong ka ma pendong ka bang ye pel juma ka GM ka bak pendem ya ka mon la di ka ma ba ka GM ka jing ka di ban pendem ya ka mon la di scam so tu ha ka mon ka jong play pendem ka mon la di ha ka mon ka jong play nuksa ka bang shem ka ni ka beta abang apa sa ka jinglong jingman jong Jesus Christ belong umur pendem jong ni na shem ni ka beta baru ka ba ulong baru ka ba uman tadi ka benta ka ba uya undi da kamon na di tadi ka benta ka ba nisham baru ka ba uya tadi da kamon ka jong blay da kamon ka jong blay teng ka ji u ha ka benta baru ka ba ngi pa ka jingong ka jingman ka jong blay deng nisham ayo express nam nisham shisha ba ukloi ban pendam ya kamon na di ba IT ha kamon ka jong blay bo unjo man pria ya ka ji u orang ni pa sha ka tin ka jong blay haka Hebrew ni pe kanang wenyo e kajimot Hebrew kanang basipo nang basipo khot ba kenyo ba pra uli su ko banta ko pisem kam sha su le tikintien tu bakaran ko tu ko banta Hebrew kanang basipo khot ba inyo ba pra nanti dia khot ba inyo yang ini anda kunta ngelaong hakmi ngelawan ya ngelawan hak jing kliam ya ka kita la tho sapang jonga ya ka ban le ablay ya ka mon ke jongmi tu di beta ka ban shem de express hak jiem bu jo wan jing protein nga ka beta bo un le ya ka kamon ka jong blay ka bo pha nang ka ji pha yo pi ka to ka beta ukloi ban pendam ka kamon ka jong ukloi ban pendam ba ukloi ban ai tilot ila ka jong ji namar kada tolong namar ba kade kamon jong pa jong ka bo pha yo ka ba ar ni syam pa impek susu ya kan kusa ka jo ka ba ar lan pipet po Filipi ka nong ka ba ar khot ka ban jong ni pet nang mun yo susu i ka jimot jong ka ni ka beta cái nông của bà khot cái bà nhau, hai đôi của bà khăn đái,
hatu laden ngana puli shoot gitu buta ala la pon puli pat dari kita ki ong kami wat lada ulong maringkat laden ipilek jemut di tikitin tuan kum kata buta wala ulong maringkat bo blay ulong ukun jong blay henre ukuloi ban penret ukuloi ban pendam miladi hakmat ke jong blay kato di buta ka bang syam ya ka jinglong ka jong ni Jesus Christ nama hawat ni tep ulong blay ulong ukun jong blay penban ukuloi ban pendam yala di ha kamon ke jong blay kato di benta ka bang syam ya ka jinglong ka jiman ke ju ada ni pa shu sha ka tin ke jong blay ha po jong Matias nang ka ba at riu khot ka ba lai kimri balai kundai la bi pa ja tu ko bata ka de ka bakaran sepang jing duai jong Jesus Christ per ja semini ka tu di ko bata ka bang syam la de pa po jong tu ko bata la de pa ha po jong tu ko bata abang pa ban plek jemut ya ka jilong ka jiman ka jong Jesus Christ ka tu ko bata ka de ka por ka ba nomor bu di blay u ilot usul tholot ya ka bat ya ka ka ba shwa bu ma kata di ko bata ka bang ya ka jilong ka jong Jesus Christ usul tho bakum nu ka jing bat kijing syak stom ka bu haban ban syak apa dang ka benta bat kijing kenduk apa dang jong kata ka jing syak yap ka bu haban ma kata di benta ka ba ula da lupa apa dang jong ka jiem bu ka jing kerpat ka jong blai ka jing kerpat ka jong Jesus Christ ong ada long ka mon ka jong blai to bakani ka khuri kan lat no nanga kata di ka benta ka bu Jesus Christ kerpat dia jong try dia jong blai dia jong pa ong ha kata ka benta henry om hak kata ka por penban bakani ka long ka mon ka jonga to bukan long ka mon ka jongi kata di ka benta ka bang syam ya ka jinglong ka jingman ka jong Christ abang ni pai sa kanuksa abang ni pet sa kanuksa ka jong abang ni pai po jeni ka benta kemau ba hapadeng jong ka jinglong ka GM ka jongi ka .com yangi kum ki banget bakum no bang ni de ban pendam jala ka mon la dia ha ka mon ka jong blay da ka GM ka jong kata ka di ka ban kam sisa hapadeng jong ka GM ka jongi kum ki banget bakum no ni de ban pendam la ka jong kamon na di ha kamon ka jong blay nang ba nilong ki ba ha plen jo ji mu jaman ka jongi habang nga pai ban plen jumut susu ka ni ka mata ka ka ba penlong ba u jisu ba un syakat ka ni ka jing syam subha ka ni kat ka ni kamon subha na ka bata ban pendon burom ya ka kerteng ka jong blay kada kolong ba ukloi ban pendam kata di ka we ka ba syam kata di ka we ka ba syam na Jesus ka ni ka ukloi ban pendam ya ka mon na di ha ukpa kema pedeng jo jiem go jongi ro ha ka pedeng jo jiem ka bangi em kema ba ka ni ka dei ka sisa ka ba don kam ka jiem go jongi ba kumno nginyo ban pendan buram ya kerteng go jongle ba da ka jiem go jongi ba nginyo ban pendan buram ban pesu hai ble pedeng jo jiem jongi ka dei ban ngin pendam ya ka mon na di ha ka mon go jongle kenang ba unyo ban penya ya ka jiem go jongi kenang ba unyo ban kintu ya ka jiem go jongi ba un hikai ba kumno ba unla ban penya chuchu ya ka jiem go jongi ka bidai kham ba chuchu ba ka mon go jongu kata di ka bata ka ban kong ba wara apa jing ka por ka bata ka ba a pat ke dei ka jiem ka ba ai tino ila di ka ba ai tino ila di kum ka jing kenya so play ka jiem ka ba ai tino ila di kum ka jing kenya so play ka ni ka bata habang apel jumut kani ka bata kani ka ba ma syam kani ka bata kalau ujisu ula ai tino kani ka bata ka ujisu hible kani ka bata ujisu ula ai tino ila di da ka ba kenya ila di halor jong ka di na kani ro kani ka bata ka bangi ya kan ksa jong ka jinglong go jong Jesus Christ kani ka bata habang pai bang yang pelih jumut kani ka bata pai bang satu ka jinglong habang pelih jumut ya ka bata pai bang ya Jesus Christ ka por jong ka per de semini pai bang pelih jumut ya ka bata pai bang ya ka bata hapadeng jong ka bata Jesus kloi ban akino yala gejim gejim ban perkhat ya kan di ka bata ban pelih jumut ya kan di ka bata kemau ka de ka bata ka ba susah ka de ka bata ka balong hakim khat hapadeng jong gejim kum ubril habang pelih jumut ya kan di ka bata ban uni kloi ban IT lo jong gejim buat apa deng ka bata ka ba u ya jong gejim jar ya ka ba gejim sosat ka ba uhaban syak kata ka bata ka ba ula de ban lupa penban
Raikot ilang jong GM ban IT. Ukuloi ban IT la de hak na ga bata ka burom ga jong play. Kata ga bata ka bang syam ga jong ga jaman ga jong Jesus ni pai na tien ga jong play. Ruam kan ga bakha a ni pai. Ruam kan ga bakha a du khat ka tong. Kau ko bi. Namar kata na kirpat uti ko prabanget na kita kijing ismei jong play ban IT no ya ki met jong pi kum ka jiu knya ba im pi ka to gani ka bo pol ukin tu yani ukin tu ya ki prabanget ki bang hapo jong ka ruom wang to pen IT no yala die kum ka jiu knya sa ublay ka to de ka bata ka ba upor ukin tu on de tang ha ka por jong kini kinong room kani ka kentien ka kentu wat yang ni hadu hakini ki por ta kade yang ni bang long tiba IT la di ba IT la di tum ka jingknya na kam ta ka buram go joglei hapdeng jog ji im ni akani di bata ka badan kam hapdeng jog ji im ni akani ka kran ru hapdeng jog jinglong jong ka jing sakri ada ni puli ti hot ti ba bot su ka kran ya ka jinglong bakumno idan kam bar sakri ublay ha ka jinglong ka bakan jam sim ki khot ki babot ki tin ki babot apa jong ka khot kla bar sem ta ka bata hapden jo gm go jongi kani ga ka bata ka ba don kam hapden jo gm jongi bangin IT la di na ka bata kum ka jiknya hakmat ka jong blay da ka gm ka bangi em kata talong hapden jo ka ji sakri ka bangi em hapden jo ka ji sakri ka bangi sakri ublay la kalong Sipon ki ke bang ila man pes ubhay blay da ka GM ko jungi ka ba kham kordor ka ba kham kerpang kade ka ba kumno ni de ban sakri blay padeng jo ka GM ko jungi kata de ka bata ka ba dan kam padeng jo ka GM jungi kum ki banget ni dan kam ban sakri blay ban long kum kata ka jing kenya ka ba ubi khamat ka jo blay da ka GM ko jungi kum ki banget da kumno susu ada kumno ru ni dai ban leti kali ka ta pedang juga ujung ni ban leti pedang juga ujung but ni dai ban le na ka bata ka buram ujung play pedang na po juga ujung kata ni ban don ka thong pedang juga ujung kum ki banget kum kita ki ba sakri play pedang juga ujung bakum no yo ban pesu bhai play da ka ujung ni kadai bangin IT la jong GM aku ke jikna mak ke jogleng ni dia bayar ti da ke GM ke jongi bakum nong ni apa pesu bhai kerten ke prai ha ke GM ke bangi GM kata dia kata ke bangi ha ban don ke thong tum ki banget tum kita ki basakri ya ke kerten ke prai ke benta ke balai apa jadi ke por ta kene ke GM ke bakut bat ke bakentang ke GM ke bakut ke bat ke bakentang kene ke benta ke ba kam ha apa yang jo GM ke jiman ka jinglong ke jiman ke jong kum banget bakum no apa yang jo bangi wan pesu bhai ublay da ke GM ke jongi ka de bangi don ke GM ke bakut bat ke bakentang ha ke GM ke jongi ni pek ka ting ke ublay ka wan pesu kam susu ke bata ka sti ke jok Petros nang ke ba ni tong Petros nang tong ni pek khot ke ba khatsan ba khandrio sitien ki ong ni henry kumba uta bola khot ya phi ulong ba khut tulong ma phi ru ba khut ha ga jilong gm baro na ba la tho tulong phi ba khut namar ngalong ba khut tu di kitien ke ba Petros ukentu ya ke banget ba kemju apa je ke ujung ni kani kitian akadai ke ba kentu yang ni bangi derkam banlong ki ba khut hapdeng ke ujung namar ba ublay jongi ulong ba khut kani di ke bata ke derkam hapdeng ke ujung ublay kentu ini bangi derkam banlong ki ba khut hapdeng ke GM ke jingman jong ke jinglong jong ke GM ujung ni kata di ke ba derkam ke ujung ni loda ke jinglong jong kado hapdeng jog jinglong jiman jung ladan hapdeng jog jinglong jong kado akadon ha ka GM jongi
jongka jing bang kuat kani di kebeta liot la si apa yang juga jing bujung apa yang kani kebeta kani ke jing bujung kena melak ban pesu bahai ya ya ublay apa yang juga jing bujung ladang yum don ya ke jing long keba apa yang juga jing long keba kerja do kebolong kebom kuat apa yang juga jing bujung kemau bang yum la ban pesu bahai ublay apa yang juga jing bujung ai pai nak kakti ke jong ublay kani kakti ke jong ublay kan syai ni kebeta ba ladang ni don ya kini kebeta kibomong kibakut apa yang juga jing bujung kemau ublay syam subha ya tak kebeta angin pet nak kakti ke jong ublay nak sikit pol sekali rom dekat ke alnang ke pra dekat ke pra ini yang kita kuni kunta ye kita ba long nak kedok kim la ban pen subha yublay tukta kita kibolong hakado kimla ban pen subha yublay pi ka to kota kemau hapdeng jog jim go jongi bangin long ki bakhuat kemau ba nim day bandon hapdeng jog ni kota nomor ba yublay subha ye jim go jongi ladang don ya kani kota ladang don hapdeng kum kani kota hapdeng jog jinglong ke bukan jado ha ka jinglong go jong ke jingbom khut hapdeng jog jim go jongi kemau ba yublay syam ke jing subha haga GM ke jongi dalam bidang apa yang jong kata benta buat hakum kata apa hawa hakum kata benta buat hawa apa yang jong kata benta ai kala untuk jing jongi aku ki banget ni syam kata benta bangin long ki bakut bakum lu ai la ni apa yang jing jongi angin pe hina ka kien ke jong blay akabala ba scam shoot yang ke benta ba kumlu ai la ya ke jing jongi bangin long pat bakut kuat subhai ke jim kejongi bangin long kita ki bakut apa yang ke jim kejongi angin apa nak tim ke jong play nak ka city kebenikong jong brightness memang kebenikong kuat ke bakandai intien ke aku ni lada ni pla ya ki pop jongi ulong ubayanya buat ubahok ban ma no ya kita ki pop jongi ya ki pop jongi bat bantu kuat yang ini nak bom hap baru pi kata kata habang ipai syak jenglong jong blay jongi buat apa yang jong kata habang ipai apa jong ke room apa yang jong jenglong jeman isung bak jim jongi kalak kulak apa yang kata benta penban blay ai kalak nak ke jongi habang ladang kloi berpla ulong bayane bat ban map bat open kuat barok par ya ke jenglong ke jeman ke jongi ada yang keluar ban pla hapo jong ke jenglong ke jeman ke ju hapdeng jong ke jubha ke ju ni skam ula ban pelong ni ki bakut hapdeng jong ke jenglong ke jeman ke jongi kong ki banget hapdeng jong ke beta kong syam kemau ba ye persang kong ki banget bakum long bakut bangin long ki bakut bak ki bakentang bangin yo ban pendon buram ya ke kerteng ngejong play hapdeng jong ke jim bujing kini kilai kling scam kinong ke jingku nam ta ke jim bujing ke bawara apa jing ke porta ba kum jo susu abang apa ya kini ke benta ba ngapeli jemok susu ya ni ke benta ke epat ke ba ublay u asu bahan ta ke jim bujing ke epat ke ba ublay u asu bah hapdeng jong ke jim bujing ke jongi abang ila ban le ya kum kini ke benta abang ngapeli jemok kini ke benta kidon kum basau tili ke ba ublay ula ban asu bah ya ke GM ke jongi hapdeng jong ke hapo jong ke jinglong ke bakin jado bat kumju hapdeng jong ke jinglong ke bakin jam sim abang nila ban pres kum ha ni play angin yepet jam sau tili ke ba ublay tolong kum ka kenja kusnam ke ba ublay ula ban ai nap ta ke GM ke jongi angin yepet kini kum ba sau tili kawe gede ke jing ai ya ke jingkwa ka dot lut kata di ka beta ka bang syam ke ban kom kelak wan syam nak ketim ke jong blay sam kalau nak balai penyo buat ke besar mana puli show scam kelak wan puli hidal lagi ula ban ai kajing kwa jong ka download ke jungi kata di ka beta ka banikong ka bang syam ka beta ka ba kadai unjuba ya kijing duai ke jongi kata di ka beta ka ba ublay ula wan ai hapdeng jong ke jinglong ke jiman jong ke jim ke jungi habang nging don kam habang nging kerpa ublay ula wan ai hapdeng jong ta kata ka beta nomor ban nila ban pen subha ya ke keteng ke utara abang nila ban yo ban pendon buram ya ke keteng utara abang utara da ke jim ke jungi u ai ya unjuba
ya ke jing dua ke jongi ke ba phila macam ni kong jo ni setong ke balai khot ke ba artwe ba artua ke bata ke balai ke dei un ai ke jing start ba ke jing tip ba ke jing kemen ha ke dut ke jong pi ecclesiastes ke nong ke ba art khot ke ba artwe phila macam ke to bata uble ula ban ai pi ya kun kata ke bata ru hapdeng jong ke jing mujung namar bangila ban pen subhan yo uble da ke jing ke bangi em ke bata ke sa ke dei on pin kesan yang ni ha ka jing besar ha ka sni besar ka ba khadu ar koren ka phila macam gitu minta ar koren kelonong ka basan khot ka ba kendai ka ba shpo phila macam ya gitu kita itu di minta ka ba uble ula ban le ka ka jing ujung nomor bangila ban pin semua bahai uble da ka jing ka ba ni ni skam kini kitien ka ba kenja apa jing ka po uble no perku ya ka jing ujung ni skam ini persang aku coba bakundo ang la pendon burom ya ke kerteng gejong turai nomor ke ketien gejong plek ong tung ni jo tung ni le tin e bakundo ngila ban pendon burom ya ke kerteng gejong turai da gejing gejing ble ku ni ba jini ketien ba kendia ko jini por ta ni doai turai ni ayu imi ka por ang ban plek jemut ya ke ketien gejong ni ni ko bahag ni turai ko jini por ni scam kalau gejing ku no ta jini tum ti banget hapo jini por ku ta bat kan ye kersan ye ke jing ujungi bat kelong ku trai kum ke jing pun perkat ye ke jing ujungi ba kum lo kin ku trai ni dan kam ban ke subhai mi hapeng ke jing ke bang ni ku trai ke khu ni ba jing ku ta baro ku trai ka ngora akan nyerap nata jong baro kum ki bangai kenang ba nginang ku trai ban pendan buram ye ke keteng ujungi ku trai ye trai sim ke por peraksa ni dua yang IT keteng ujungi so cukup ni dua amen